Kine ki leh ban thaw lad, ban thaw lynti kumno ba kin ïoh job ma ki, ba kin ïoh synshar ma ki hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Kynmaw ba ha ngan ong ïa phi, lada shu shisien, lada ka party NPP ka ïoh ban synshar, lada dei u MP, lada dei hapoh District Council bad ka sorkar, baroh na dong ha dong ka NPP ka ïoh ban synshar, hangta phin sa kyndit bynriew, hangta phin sa kyndit kumba ïoh tdong pyrshah. Hynrei kine ki party mo, ka UDP lane ka Congress, ngam pat ïohsngew bha ba ki kynthoh ïa ka Voice of the People Party, VPP. Hynrei ka party NPP pat, naduh ba dang sdang ban seng ïa kane ka party ruh ki da beiñ, ki da kynnoh. Te bad kine ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi ruh em, ki ngop beit ïa ka party NPP. Thik kumba la kren Prestone, kumta hi. Poi ha ka por election, ai 500, 1000, la ngop man ka 5 snem. Te ka long kumta. Namar ba kane ka la long mlien.